Te ka sngi por shi 2 baje baroh kamte hi, ar shiteng, te ma poi te i thaw te kam dei accident, dei ki dei ma. Te man accident te man ki leh poi sa i poi ni man mar chen. Chen de. Pait man kylli ki te kato ha pynthor no. Pynthor te. Ap poi re cha tha em kwai tha em soh. Man de poi dan poi re cha pynthor. I lang pynthor i lat kwai ru sit. Buat se na jingmaham i. Man maham i ki. Te ïit i kat hani kat hatai. Man poi ha ka i kat tu ne. Ti siat sa jingmaham i sa jrong. Te hetet i klam pra pra kat em ru klam ong agwa agwa na hetet. Ka dong i dini khmat san rngut di din ngam ni ne te ñiaw phra ngut. Te man em ha pyrdi te nga la hetet buh shi wai tu sloi tar mi tu snok kuli dong. Te mar syndon ong tu chong roma pipi yup ne. Man yup te poi hetet kti te. Li kato u la drap heh bru te. Nga te pdiah kat sbor chah te bor no. To u la pdiah u pli. Te man poi hetet syndet te nga poi kat hani tu. O siat siat sa de bek i te no. Pdung i snga pli pdung da sloi. Mar pdung da mar pai a chini chiten te nga da khiaw khli. Man ïoh mar khmat no kam ni ne bu si si wait ar wait ne. Te nga da kat si ong khyndang a sloi la khyndang de kara. To ong lai hetet thaw dong u le mar bu si lai te nga le. Kut. Lang u nong. Te u Blai em lang nang nga man. Em tu kynja khlo kjak bu syndet jom hate. Te ki kat jingthmu yong ki wan ni dkhar. Ki beh i nga di luti, ki mut i nga di luti her ne. Ham pia nga phet di luti. Nga em tu khlo kjak bu slop hate. Di snga man kap i di mere i beh i nga. Ite nong ksoh i u, ksoh i. Ite nong i beh i nga, beh i chi san rung i wait le i wait. Kam te te nga tu chi ïoh man poi cha jrong. Te nga mih ri wit luti khit na chi tu liang bedar te bedar lai khit ha tip hai luti te no. Te mih ri wit luti te. Haduh poi chini cha yung. Man poi ha yung te khana be kam te kam te. Te nga te poi ha yung dar tip de te kama khlieh nong. Kam te man khana ki te lai ka be, ara be dar lai re khana ini bru. Yong i hi. Te lai. Ong bai man lai biste mut te u yang mo. Man ap leh se bo em nong tu kwai nong tu. Te kan ngut te dat te dkhar. Dkhar te jingkheiñ yong nga te di ta liang ar ngut, di ni liang di ong bai di u lain na wan ngi. Te wa poi ha khmat poi wa em pyrdi em hi wa em hatai ha rap den di rap bun. Te jingkheiñ yong nga cha ka 14 15 ngut te em bai. Kdiah. Tang kat ni dep ni chwa la poi kdiah tar poi ra do adat tu. Ma diong kynhun bia wan ke. Psiah bai ka da fencing. Di Taiwan, di Bangladesh wan, no? Psiah tu, oh. Psiah ni. Poi direct chi yong i tu te klam ka te kam tet se tu ong te ni. Te i wait le wa rah le. Nto am ni wait yong i te nong. Rah te wait wa jrong jrong di ba wa am ni na. Ti pyrtuit i thaw hap tip nong. I ti khut ki. Te tu tong ga bali saran. Te thaw wa jia mo? Oh, te thaw wa jia. Te kat chnong wan lum saski. Lum saski. Oh. Bai thaw wa jia bali sara. Bali sara mana te thaw ste thaw se. Oh, sini chnong te man chnong. Mana chnong te man hap. Chnong hap, po area lum saski mo? Oh. Bai thaw wa jia anu 100 meter jngai tar phi da fencing. Semu da thaw MBSF mo tu. Di MBSF. 500 tar. Le. 300 tar. Oh. Te kam tu MBSF arju uin ti sustu arju uin ti song ma uin. Uin ni te tip ga ma chitu kat cha kam yu tu lai chitu cha budar te. Cha kper yong i tu arju chem ri. Kam te sa. Dong na di luti wa lai duty ki ditu ditu. Che tu luti wa lai duty i start tip re. Te man kat a thaw yong i te wa kper yong i te wa yang te chitu liang man arju yu ka sipai. Ter ko. Di mana jia kami te mut te man song sir na. Man song sir no. Kam nu nam song sir. Ini bru, lai khih lai khan leh ma. Leh ma. U da em kwai situ lai khih leh ma. Te mynta te le, mynta rit le, mynta pyrslap pyrsniep, mynta lai khih lai khan nong cement te. Na. Te mynta na ka liang jong ngi, katto katne ngut ki members na ka KSU Narpuh Circle. Ngi wan mynta ka sngi hangne ha Umkiang. Ngi don hangne hapoh shnong Lumsohsiki. Ka dei ka jaka kaba ka jingjia ba jia man katu ka sngi Saitjaiñ, 6 tarik mynta u bnai January snem 2024. Te mynta ka sngi ngi kum ki dkhot jong KSU ngi wan. Nyngkong ngi wan hangne ha shnong Umkiang, mynne ngi ïa don lang hangtei ha ïing jong u Late Chiang Dhar, uba dei u pardoh parsnam jong ngi, uba la shah thombor ha ki khar Bangladesh ha katu ka sngi Saitjaiñ 6 tarik. Kane ka jingjia, ka jingshim jubor ïa ka jingim jong u Late Chiang Dhar, uba dei u nongshong shnong jong Umkiang, kaba ngi kum ka seng ngim lah ban pdiang ïa kane ka jingshim jubor ka jingkhar Bangladesh ïa ka jingim ka jong u. Te mynta pat, ngi don hangne ha shnong Lumsohsiki, ha ïing jong u ni Bah Rahul Pohtam. Uba ïadon lang ha kata ka sngi ma u bad u Late Chiang Dhar, ma ki ki la leit sha kata ka kper kwai ha ri shapoh border. Ka mut 300 meter ka jingjngai na border ha kata ka jaka ba don ka kper kwai jong ki. Te kaei kaba jia ha katu ka sngi katkum ka jingïathuh jong i Bah Rahul Pohtam, katba ki dang thmu ban ap ïoh don ba wan ban tuh kwai namar kine kita ka por ba la ih kwai. Te ka jia ryngkat ka jingshah thombor ha ki kynhun jong ki runar ki riewthrang sngam, ki dkhar Bangladesh. Te U Blei u la pyllait im ïa u Rahul Pohtam, u la ïoh ban phet ban lait na ka kti ka tyrsim jong ka jingïap. Katba u Late Chiang Dhar, ki dkhar Bangladesh ki la ïoh ban bat, ki la pom kumba pom ïa ki mrad. Kata ka jingleh dusmon, kata ka jingleh jong kine ki riewthrang snam kaba ka seng kam lah ban pdiang. Te kum kine ki jingjia nga tharai phi baroh phi kynmaw ba dang ha kine ki khyndiat bnai, lai ne saw bnai kumto ei, hangtei hapoh Donaskur ruh ka la jia ka jingjia kaba kawei ka longkmie kaba 45 snem ka rta ka la shah thombor, ka la shah pynïap ha ki dkhar Bangladesh. Te ngi kynmaw ha katu ka por na ka liang jong ki trai kur ki la dep ban buh ka jingujor ka FIR hangtei hapoh police patrol post hangne ha Umkiang. Te ngim tip haduh katno ka tnat police ka la shim khia ïa kane ka kam. Namar katkum ka jingtip ka jong ngi haduh mynta, kim pat ïoh ïa kem ïa kita kiba don kti ban pynïap ïa kita longkmie. Te kane ka la ka jingjia ka la long kaba pynsuhjer ïa ki nongshong shnong sha kane ka thaiñ, bapli kiba don ïa ki bri kwai sha ki thaiñ khappud. Te kaei ka jingdawa na ka liang jong ngi kum ka KSU? Namar ngi ïohi ba ka jingshah thombor, ba ka jingshah leh donbor jong ki para parsnam khamtam kine kiba sah sha thaiñ khappud. Te na ka liang jong ngi ngi ong ba ngi dawa jur na ka sorkar ba kitu ki BSF kiba phi buh hangtei hapoh Sonapyrdi ha Jingkieng, nangta kitu ki BSF kiba phi buh hangtei ha khap shnong Dona bad ha khap shnong Ratacherra. Ïa kitu ki BSF phi dei ban shim, ka sorkar ka dei ban pynkynriah noh ban leit buh shane sha khappud ba kin ïoh ban ïada ïa ki trai shnong, ki trai ri, trai muluk na ka jingshah thombor man ka por ha ki riewthrang snam ki dkhar Bangladesh. Namar ka jingdon jong ki BSF hangtei hapoh Sonapyrdi, ka jingdon jong ki BSF hangtei hapoh shnong Dona, khappud Ratacherra, kam don jingmut ei ei. Ka long pynban kum ka jingpynthut ïa ka ïaid ka ïeng jong ki para parsnam jong ngi, ki shait leh tohmet barabor ïa ki para parsnam jong ngi kiba sah sha thaiñ khappud, kiba wan ban khaïi pateng, ban pyndap, ban pynbiang ïa ka ïing ka sem jong ki. Te ka long ka jingthut. Te ngi dawa syndon na ka sorkar ba phin kynriah noh ïa kita ki BSF ba phi buh ha highway, phah noh ïa ki shapoh border, khnang ba kin ïoh ban pahara ïa ki nongshong shnong jong ka ri India. Namar ngi dei ki nongshong shnong jong ka ri India. Te kumno ngin shah pynïap ha ki riewthrang snam kiba na Bangladesh? Kumno kita ki dkhar Bangladesh ki ïoh ban rung haba don ka jingker sainar? Te kata ka pyni ba ki BSF kiba shong Ha ki khappud kiba shong pahara ka mut kim don jingmut ei, kim shym leh ei. I tharai ba lada ki ïohi ïa ki dkhar Bangladesh kiba rung ruh kim treh ban kem imat. Te kane ka jingleh ka long kumba i ñiewbeiñ ñiewpoh ïa ka ïing i ki rit paid kiba shong sha ki thaiñ khappud. Te na ka liang jong ngi shen ngin leit ai jingthoh sha i Bah Prestone Tynsong iba dei i Deputy CM jong ka jylla jong ngi, ba tnat iba bat ïa ka tnat Home. Nangta ngin ïakynduh ruh ïa DIG ban ïakren ïa kane ka kam ba la kumno kumno ki paralok ba snam jong ngi kiba shong sha ki thaiñ ki dei ban ïoh ïa ka jingïada kaba biang. Te kum ban shu kynthoh khyndiat shuwa ban pynkut ïa ka jingkren jong nga. Nga pynkynmaw sha phi ki paralok ba snam kiba shong sha ki thaiñ khappud. Namar ngi tip ba phi ïa don kata ka jingïakhaïi mo, ka jingïakhaïi bad ki dkhar Bangladesh, khaïi khappud. Te ngi na ka liang jong ngi ngi kyntu ïa phi ba phin long kiba husiar. Namar peit, hooid ngim lah ban khang ïa ka jingïakhaïi jong phi namar phi donkam ïa ka jingïoh namar ban pyndap ïa ka ïing ka sem. Hynrei phi dei ban long kiba husiar, ym ban ïalam ïa ki dkhar Bangladesh shapoh ïing shapoh sem, shapoh shnong shapoh thaw. Lada phi khaïi, khaïi ha kata ka rukom, khnang ba kan ym buh jingma ïa phi hi lashai lashisngi namar phim dei ban shaniah ïa kine ki dkhar Bangladesh, phi dei ban long kiba husiar ha kata ka khaïi pateng jong phi, phim dei ban pynjuh pynjan ban ïalam syndon ïa u dkhar Bangladesh shapoh ïing shapoh sem jong phi. Kane ka dei ka jingkyntu ka jong ngi namar phi ïohi ba na ka por sha por kumne ki paralok ba snam jong ngi ki shah pynïap. Te phin long kiba husiar khnang ba nangne shakhmat kan ym jia shuh. Te na ka liang jong ngi, ngi ai ka mynsiem, ngi ai bor mynsiem ïa i Bah Rahul Potom ba phim dei ban tieng, namar phi leit ban trei sha la ka jong ka kam, phim dei ban tieng, phim dei ban long shlur. Te bad kumjuh ruh ïa i Lit Chiang Dhar. Na ka liang jong ngi kum ka seng, ngi pynpaw ïa ka jingsngewlem mynne ngi leit ban ïakynduh ïa i bahaïing hasem jong ki, ngi ïoh ban ïarap ruh katto katne bapli, te ngi la ai jingsngew ruh ïa ki ba phim dei ban duh jingkmen, ba U Blei un don ryngkat bad ka ïing ka sem jong i. Tang kine ki jingkren, khublei shibun, mait shaphrang khlur ka ri.